Sesien biang kebelah pi baro kuat ban pediang sing bahabi ya pi baro sa cisen biang share kaneka program kucungi bat ngange scam pila yo shibon ki jingker ku hakini ki tayo ke bala leit no mentangi don ya ka topik ka ba kerpang ka rukom bat ki kam jong ki basa jong ublay ngakwa bani thu ya pi ba hakaneka por ngasong komen ban tip sha pi ba ki panelist jongi kilong ki ba pengkrek ban aya pi ya ka ya ki jingbat halor kaneka mat pedeng ki karukom bat ki kam jong ki basa ki jong ublay ngangai scam ba lomba kini ki program pila yo shibon ki jingker ku ba menta na kerman ba pin yo ya ka jingker ku kam tam ka pangidang jamsha ka bakut jong kini ki sngi jongi hang ni ha perthai ka pangidang ap ya ka jingwan ma arsin jong jisu ngi sngo tikna habangi phai shi ka perthai ba ka jingwan jong jisu kal hajan rangi dai ban pengkrek ka jing pengkrek jongi ka sedang na ka jing im ka jongi but kajing pengkrek ya kajing im jongi hi kan ya rap ya kibadon hajan jongi bakin pai bakin pet ya kajing im jongi bat ya i ya kajing kela bat ya kajing pengkrek jongi bat kan pelong ru ya ki bakila bat pengkrek nam ta kajing wan ba arsen jong jisu bat hagan ga por ngas ngotonat ban ya tho epi ba ka bible ke ya tho chapang ki basa bakin pengkrek ya kajing im jongi ublay udon ya kibriu ha kisngi bakado ban pengkrek na ka benta jong o bat ki ban im na ka benta jong o Pementang ini pulih kumno kini ke basak ke jong ublay kin em ha ke sengi kado. Skau tena pan ya tho epi ban pentip syapi ya ki panelis jangi ngidon ya i pastor El Kapran but i pastor A Nong Light but i pastor Calvin Tanglian ban ya sam syapi halor kani kamat ke rukom but ki kam ki basak ki jong ublay. Hasyu abang ya syafrang na kerpat ya pastor nong light ban sedang syuada ka jing duai skum haduai nang tajong ni. Tungin pendam klik banduai. Ko pa jingi ba beneng iwan hajan jong me atrai ni ga me. Kan nong idap da jing smongu hakba me la kerku yengi hak ni kesini ba sisni. Kam tam atrai bo men dor kan lempat ni hak ni ka met kat bangin ya sam ya kini ki kubo lang ba kani ka zoom to ai ba mehi men penon kam ini we lang ba ki topik ya ke bangi la pen kre nang makan long ka jing mentoy gitu ki bayo sngo ki ba ngap ya ka makin bot ya ka ru atra ngadwai ba men ai ngi ka jing start ka jing champang kunju kapan ha ka teng ujisu no penem ujung amen. Kebelasibun pastor ya ke jing dua jong pi ha kan ni kata ya ko belen no ngila pule ya ka jing ba ai tilut jong ki basa ki jong ublay but ha ka bakut jong kan ni ka session ha kan ni kata ya ko belen no ngi pule ba ngi syam ba ki breu ki ban poi shabnen ki de ki breu ki badon ya ka jinglong jong ujisu ba menta la ngi kwa ban yo ya ka jinglong jong ujisu ngi ha ban sedang menta ban im kum ujisu ngimla ban yap kum ujisu la dengan im kum ujisu ngimla ban yap na benta ujisu la dengan im na benta ujisu ban ngimla ban im bat ujisu beneng la dengan ngimla ban im menta bat ujisu te ngasko tenat ba hakne kapor kini ki rangba kini sam bat ngi ya kimat halor kani ka topik ka rukom bat ki kam jong ki basa te hakne kapor ngakwa ban lam prangshwa da i pastor si tangliang pi sngoto kumdo da rukom bat ki kam jong ki basa ki jong ublay skam ha ayangi ya ka jing sngoto jong pi halor kani kamat. Lesibun ya kani kajing keli hoi kerukom kejongi kalong kebedon kam adu kata-kata kam tam kum kibriu kejong ublay mo ka bible ka ong ba habangi hagan ka pertai ka ba kong san hi ka thong ka jongi ka long ban pendon buram ya ublay di kata kadai kajing kwa ka jong ublay yangi bangin pendon buram ya u namar balai polo tho shakinong korin ha ka sti ka ban kong jong u shakinong korin kalong ka ban breu ka khat ka par po ong ba
nama repila thiet no ada ka dorba te nama kata tu pedon buram yo blai ha ka met bat ha ka minsim jong pi ki balong ki jong blai andoi ka ika bang kwa ban sim ha ka ne ha ka be dai bat ka ne ka jingkeli kalong pendon buram yo blai pendon buram yo blai ha ka met ka jong pi ha ka minsim ka jong pi kini ar ha ka met ka jong i ka mot kumnu ngi la kalong mo ha ka riam ka bet ka jongi ka bet ka met ka jongi na kalong ha ka pam ka di ka jongi ki bedai ha ka penrung support ka met ka jongi nang ta ka jinga dai bat kumnung ni pendon kam ya ka met ka jongi na ka benta ka ngi pendon kam ya ka met ka jongi hato ni pendon kam ya ka na ka benta pendon buram yo blai ni na ka benta ban pen ngosi yo blai dai ha ba ong sepang ka rukam im la ne kata ka lifestyle ka jongi kani ka kentup nado ka cover lut ya nado ka riam ka baik ka pam ka di ka jimut jing perkhat ki jongi nang ta ki bangi pek ka ka bangi pek nang ta ka bangi keren kita barok ke dei shipenta na kani ka rukam im jongi na ka lifestyle ka jongi tingi don kam ru ban don ye ka jinglong ka jong Jesus Christ ko Paul to ke Filipi ang ba to yo pi ye ka ne ka jingmot mo ka jingmot how Chris hi ka jingmot ka jong Chris ka bangi dai bandon ha ka jing em ka jong kum ta ha bangi ngi don kam ban perkhat ban keli la di ba hatu ka kom em ka jonga hatu ka bangale hatu ka pendon buram ne em yo blai ba yo la sing pen susi yo blai tinga try kat bangi ya keren shu ya ka ne ka mat ya ka ne ka topic nginang yo ka jing pensyai ha ka jing dai bat ka ne ka rukom im ka jongi pat lang baki jingkeli ki paper Kemudian sibon pastor ya kita kejebab jong pikat kum kejebab jong ping sengotok ba ublei ka rukam im jong ke basak jong ublei ka ketak ya barok kiliang jong ka jing im barok kiliang jong ka jing im nadok ka jing im ka badon syapo bat ka jing im ka bapau syabar ka bamut ublei ukwa ban syong tenrai ha ka jing im jongi ublei ukwa ban shimno yangi syalade ta ka bamut ha ba pai syaka balang ka jong ublei lane kita ke basak ke jong ublei ki ai kita ke ba ublei ukwa ban shimno shalade ka ai kata benta ke ba ukwa ublei ukwa ban shimno shalade na kerpat ya pastor L kerpran mesngoto ban skabha ban ayangi ya kajing pensngoto halor kene ke benta Tulai sibon pastor ya ketua kecing keli kecang pe kami keren siapang kebalan ka tel ya baro bangai barbala pedian yang Jesus Christ kumpu nang suspa ujangi shimen ban bunsin ni dakwa her bangin ya shem bangin yo ya ublay andre ke ka ba ublay kwa kalong ba ya ka jinglong ka jong on penmi haki uang kijong u ya kita ke bala pediang yo Jesus kaswa bangwana kasihan ka ba ban kakam syakri kadai kakam kaba ulai kwa banyo i hakikun di jongi kamdai ka sab kabangi dan kamdai ka program kabangi le henry kakam kabangi la ban syakri nadu kadonut di jongi ban niyo i kane ha sekrea renang besar dekat ban reo uang ba om da kapor dan ni da kecingla henry da mensim jongle ba mensim jongle la im hapo jongi pen kelai ni bangindon ya kedonut ban syakri ya kiwe nadu kedonut kata ka bau blai kwa badu ab na kabalang ke jongi ban pendap ya kakam akan ipote Kemudian sibon pastor ya kita kejebab sengotenat ya kita kimat ke bapila wanra ba ngikum kibri hooi ngila kwa ngila terang ya khir ni i ujisu handroi ngidon kam ya ke jinglong ka kum ka jong ujisu handroi ba ya kran chepang ka jinglong ka sedang menin harane ka tayo ko balalin ngila da pule ba ka jinglong ka sedang na ke jimut perkat jongi temen tong aku ban pai syai pastor A non light Sekam haya tu yang ni kumno jisu ukwa yang ni ban pentrai yang jemut perkat jongi kat bangi up nak bentak jingwan ba arsin jong u
Kebelishbun, Pastor. Hoi, Jesus Christ, Ukraine ha tu ka khot dei, tu ka khot Lucas khat khandai kong nong khot ka khat lai hang tu ong ba. Ong la dangi pule hang ne, hoi ke thu ka ong ba. To pin khai tat on da ngan wan la ni, to pin pen khre la ni pen man bha tat on da un sawan phai biang. Te hang ne kamut ka ne ga jingkli kamut ba Jesus Christ ukwa ingi iwe buwe bat pen khre namta ki jingdon kam ke jongi khnang mangila ban ap namta ke jingwan arsen ke jong u rela dangi ngim shakri la ngim kentiu bha ya kamram ya ka bangi de ban le te kan long ka ba ni kan long ka ba yang ngi bangin su ap klam da pen khre ya la de ti hang ne ha ningkong korean khat ar kalong di khot ka ba nyo ong ba ni dei ban sam ye kijing pan pa men sim ha we po we ya ka ban pen men toy te ni dei ban nya sam ya ke baro ni dei ban pen khre te bat ni dei ban pen bha la ne pen man bha ban le kham bha ya ki talent ki jongi ya ka bangi don dak ba pen try kam ban up ya ka jingwan arsin hang ne Jesus Christ shem la ong ya ka ba u ong bangi dei ban le ya ka mon ke jong u kham tam kata ka dei ka we ka ba Jesus Christ Ukraine te episode ngan ai biang sa we ka khot ang ne episode sau kal nong di khot ka ba nyo ong biang ka upol ya thu ba hanre ha we pa we nangi la ai ka jing ka ba kum ka jing thau ka ba kala ka ba ka jing ai ka jong u Chris te hangi la ai ya ki baro khnang ming la ban pen thmai ya ka jing em ka jongi khnang ming la ban san ha ki jing mut ki jong Chris kham tam da kata ka rukom ngila ban up ya ngila ban up ban pen trekam bha ya ka kam ya ka ba uhi ula ai ban ta yangi da ba ban ya sam ya ka khubor sha ki we de te ka bakong san ka de ba ngi de ban ra ya ka khubor ko jong u ngi de ban nit bania da ba pule bania ekten ba khut ya ka ba ula ai ban pen khamti yangi nang ba ngila ban ai ski we pat tangkap ta he Belashibun pastor ya kita kejibab jong pi ngas ketenat ba pi ong bangi dai ban san hau jisu kat bangi na pengkre na kebenta kajingwan ba arsin jong kajimu perkat jong kadai ban syong ha kajimut jong jisu hanrai pun kibri ki ong kajingwan jong jisu kadang slam ngan semengkre hadin pat hanrai nak kwa ban pai che pastor Calvin tang liang ban ayangi ya kajimut halor kane ka benta babun kibri angin sepengkre hadin anda kapur ka lakham hajan hanrai pastor hatu kane ka dei karukom pengkre ka basishala ne kumno hatu ngi dei ban im kum bamenta kalong ka bakut yangi Plesibuan ka jingkeli ka sultanat kalong hatu ngi dei ban im kum bamenta kalong ka bakut yangi kejubab kalong hoi ngi dei ban im kum ta kadon ke jing ong ka ba ngi juyos ngau ka ba dan kamru bangin buat bangin praktis ya ka kata kalong trei kuman syong ne pen kre ban leit no ante pios ne trei kuman syong ne pen kre ban leit no but ha ga ne ga jing pen kre ga jongi ha ga ne ga jing pen kre ga jongi na ga banta ka bakut na ga banta ga jingwan ASEAN ga jong Jesus Christ lani na kabenta ka bakut jong ka jing em ka jongi kidon lai tali ki mat ki ba kong san ka bangi dai ban kan mau kata ka dai bangin long ki ba syarai ka mot ki ba yai up ya kata ka sngi jong ka bakut kata ka sngi ka jingwan ka jong Jesus Christ lani ka sngi ka bakut jing em ka jongi la kala ban long ka jing yap ro ka bangim tep hagan ka sngi kan ja ti syarai pat nang taro sa kaway kamat kabalay ni kaong trey ngim laban ong ba jisu sawan tingim dan kamben trey ngim dan kamben kuslay ka pertay mo andray ngidon kamben trey pi kum gi priu ki jong ublay ngim laban shuim jaitu ngim laban shu kum ta ngi ha trey ka kam ki jongi ngidon kamben
ban pen bet pen biang gi jing don kam gi jungi ha ka pertai hanrei wala kataru ko mo ong biang sa jisen ngi dei ban pen kre ban lai no akado ko por nang ta ga jing tuai ka long ka don kam ngin yai tuai man la ka sni nang ta sa ka wei ka bang kwa pin kan mau kan ka por kham tam na ka ban ta ki samla ki pa pet ye ka khu por ka ni ka jing ya kran ha ka ni ka por pun sin ki samla ngi ju sngo ba ngi dang pun ki snam ngi dang pun ki sngi kom ta ngi persang ban khen mo la se mentang dang don ar persan snam mentang dang lipo snam mentang dang lipo san snam ngan sa syong tait hadin rip san snam kom ta ter ngi perkhat ba andang la don kun ngan sa pen kre em kata kalong ka baba kla dei ngi dei ben pen kre ngi dei ben perkhat ba ku ba menta ga dei ga sngi ka khat do na ka menta jong ni kom ta man la ka step habangi khina jing thia ngi dei ban ai ngo yo blai bo ai ngi sakani ka wei pat ka sngi bat mangta ngi dei ban nyoru ba ka ni ka sngi ka long ka sngi ka khado na ka menta jongi bat bangin em ya ka jing em kumba menta ka dei ka sngi ka khado yangi bangin em aku ban puli pina ka siti ka jong pol saki nong koren ka siti ka ba ar jong pol saki nong koren ka nong ka ban riu ka khat ka ba ar ngan supuli ka ni ka ong komni namar uong ngala sya skor mi hagaya ba diang hon aga sngi jing pun em ngalawan ya rap ya mi mentaken kata ka ya ba diang hon hakme mentaken kata ka sngi ka jing pun em lanu kata ka sngi ka jing pun em mentaken kata ka sngi ka jing pun em ya pi mentaken kata ka por ka ba diang hon ya pi ba pi ya la ka jong ka jing em banya syam ba du Jesus Christ boleh si buat ko blai shibon pastori kita jing sam jong pingis ngau tho ya ka jing kerki jong jing khot jong ublai kwa yang ban em bat u menta teladangi em bat u jisu menta ngila ban syam bat u jisu anda un wan ngila ban pe ya u lada umpau lada upin ipau ya lade hakil o jong ki beneng hanrei ka jing pung krek jong ni nam ta ka jing wan ba arsen jong u jisu ka sedang menta ublai u ai ka wei ka lat yang ni bangin em menta bat u ai ka wei ka hukum bangin yai lang bat u menta kata ka hukum kadai ka hukum ka basau bo u jisu u hukum yang ni bangin yai lang bat u nak chisien chitayo hak chisngi chitayo bat kane ka jing yai lang jong bat u jisu ka longkum ka nuksa bangin yai lang bat u habeneng skop ha ya tho yang ni pastor L Kharfran kumno ngin yai bat u jisu hang ne perthai dak ba kumno ngin sumar yang ka hukum ka jong ublai kat bangin persyang ban yai lang bat u jisu hang ne ha perthai ai ka hukum ban sumar ya ka sngi sabatan ka bangi khan kare ka wen ki hukum ki ba ulai la ai ba nabaro ki hukum kane ka wen ki hukum ka ba ula ai ba kita ki ba em ka sngi ba khado kan sumar ko ya ka segane ka topik ka ba kam jrang andre kumno ngin sumar ya kane ka sngi kanuksa kabang ilaban syam kadai na ka jing em ka jong jisu men ba udang don asla jong ne ka perthai u lukas ko ba u lecha ka senaka bat clear ya ka kita bat kule ba niyo iru ba u sumar ya kane ka si om kum kaba bankia ya u henry kaba ai ching tengen ching soha bat wirab ya ki ba shitom ya ki ba pang ban u ai saya ong kalau nama san proud kal bakar la pikule ong ba ka sni sabatan kadai ka sni ka ba ngimla ba le hala ka chong ching soha ni chong henry ni yo pa ya ka ching soha abang ibu ya ka ba le ya ka ba le ikai yang ni ha ka ba jisu la pa ni ya ka nuksa kani ka we na ki babun tali ki mat ki banila bande hakani ka sni ka ba dei ka we ni ki kon ba leila ai ni Kebelah syubun tore ke jawab jong pingis ngotho ba lomba kita ke jawab ka jing pen pai jong ya kana ka wai ka sngi ka pen I ba ka jing em jong I ka wana u jisu le hagane ka sngi shimya ka kum ka jing sngo bha le ne ka lat ban ya ro
ya ublay nak bentar ke jing thau ke ba ula thau bat ke jing em ke ba ula ai hangi hanre ke jing pen phai jongi ke jing ai ngo jongi ya uji su kam kut tang hang ne wat hado ke jing don jing em jongi kire ke jing ai ke jong ublay te kum ta ublay hukum yang ni sakawai pat ke hukum bangin siu ya ka ba shipel ko ban phai chai pastor e nong lai ban ai yang ni ya ka jing ban ai yang ni ya ka jing batai ba kham bania kai ka ba shipel But hatu ka long kebadan kam ban siu ya ka bashipel kumno la pendan kam ya ka skabha pastor ayang ya ka jubha Kubleshbon ya ketuga jingkli ya kebai pastor amri la ayangi hangne ke jingkli ke dei kai ke bashipau hato kalong kebadan kam ban siu ya ka bashipau kumno la pendan kam ya ka hangne ka bashipau lane kadai shipanta na ke jingyo ke jongi ha ke jing em ke jongi ke jing me kam ta me ke baman la kasni te ya kane ka we na ka shipau on penon kam ha ka balang da ka ba pi ai na la da ngiyo na ya chispa na ka ngi lam ai chipu na ka shau ble te ma tin ki jong ble hang ne ke thu ngi na deuteronomy pra ka nong di khot ka ba khat pra hang ne ke thu ba ka ong ublay ula ai ha uwe pa uwe ya ka bod jong ka jingla banyo spa na ne banyo ya ke bro te ni de ban ai chiteng ya ublay ni de ban ai ya ka pa te hang ne ka jing batai balai gi on don kam ban ai ka ba ban penon kam ya ka we na ka ba shpau hang ne ka ya ka we na ka ba shpau ni de ban ai ni de ban ai so ble la ne ka de ka bible hi ka ai ji hi ka yang ni we pui ba ni de ban penon kam bat ni de ban ai so ble ye ke baro te ngan su pule hang ne khndiat a ki ba shi phau bat ki jing kan chau ai ngo ba la yok pdiang da ka balang kim thau ye ka jing kan chau pisa na ta ka jing yo man toy ha ka lawe jong ki to ki no ai ya ka ne ka jing yo lom pisa de ban penon kam na ban ta ki kam ki jing thumu ki ba man ta la ai ha ki te ublay ro hang ne ko ba na kitab sam ap saw ka long di khot ka ba ning kong hang to ge thu ba ka khndo ka long ka jong trai te ke baro ki jing yo ki jing mi ki jong ni de ban ai buram shwa yu trai hoi ula ai ula pen kentang ini lang ba ka sngi ka sabaton khoi te ngi ru ni de ban ai ya ka banta ki jong ni ya ki jing yo ki kot ki jong ni te nong malaki phra kal nong lai kal nong di khot ka ba phra du khot we hang to ni de ni la tip hi ba to walam baro ki bashi phau shia ki jingin show to tenju yang ong utrai de kata ka de ka ba ublay u hikai nam ta ki jongi we we te kum juro na genesis khat saw kal nong di khot ka ba ap phau ka ong to long balakar khu ya ublay u bahalor tam bat ula ai ya ka bashi phau banta ha u ya na ki baro te fi u abraham ru kum ju u siu ya ka bashi phau ya u lingdo u melchizedek de te ka ne ka de ka ying pharshi u jesus christ ba ni de ban ai shiteng bat ni de ban phia ban ta nam ta ban ai ka jing yaro yo bre da ka ba penon kam ban ai ki baro ya ki jing mi ki jongi nang ba ni la man yo ki jing kar khu te ka ne khniat ka jing patai khniat nam ta ka we na was pho ya ba ni de ban le kum ki kristan kum ki khun ki jong ble Kublai shibun pastor ya ka jubab jong pingis ngotho long ba kito ki ar kli ki jubab ne pastor El Capran ba ne pastor E lang nong lai ba ki briu ki basa ki jong ublay ki briu ha ki singkado ki de ki briu ki bas ngotho ba baro ki jingkar khu jong ka jing em ki de ki ba wanna ublay te kumta ki pen phai ya ka sngi chisngi ha ka shtayo ka sngi sabaton ba ki pen phai ya ka ba shipel ka wai na ka shipel ka ba mut barok ki jing dan jing em jongi kidai ke ba wana ublay te kumtang ni pen phai biang sya ublay mentapat ki briu ha ki sngi ba khado ki briu ke basa ke jong ublay ki briu ke jong ublay kim dei tang ki briu ke ba snotho ba ki long ki jong ublay han re kidai ki briu ke ba trei ya ka kam ke jong ublay kam tom ya ka kam jong ka koi ka khia skom ha ya tho yangi pastor Calvin ka ai ga ni ka rukom trei mission ya ka jing trei kam tam ha kaliang ka kot ka khia mano bala ban shim benta ya ka ne ka kam
to gane gade ka way naki matrikam ka badon kam bat ka jing trikam ka job na ka benta ban pen ya ki mensim kan na ka benta ban kring ya ki mensim cho Jesus Christ kat bau Jesus dang don hagani ka perthai kini gede ki lai tali ki kam ki bau sngo tenat ban le bat ka dai ka mission ka bau Jesus trai kata kalong ulait ban yalap u preach u yalap nanta u hikai nanta sa ka wai pat u pen khia ya ki bapang dai kini lai u Jesus le haba kran sa phang ka kam missionary aga baya dai bat ka aga baya dai bat ka jingko jingkhia ban rap ki priu bagian light ni kecing pang kecing stom kan ni kadai ka hukum ke jong Jesus Christ nang ipuli hau Matias kalau nang ka besipau ke dekat ka bapra kai ke hukum ke jong Jesus ya ki sanran ong to ong kumno light pin layu pin pen khia ya ki bapang pin khia pen khuat ya ki bapang yang tholi nang ta syusuru mau Jesus klong ba pin be ya ki suat kini barok kedai ki ba pen sitom ya ki priu ha ka met but kam tamru haga jingpang bekerja mensim kelong kebetulan kam ti nga syukwa bani thu ipi ga ni ga wei kata kelong ke jingsha kum baga syakri ke jong play ka tho baka ong ba hagi sngi ki bakhat du haswa ba Jesus Christ wan let's see ka kam ban ya lap ya ga gospel da ka bangi late ban pelong ki jing sing ya lap da ka bangi late ban visit ya ki prio ban ngira ya ka Bible ke jongi let's see kata kalaban ngilaban do ikum kata kalat andai ka wei na kilat singyalap ke bejok bat ka bangirang yala ban trai kata ka dei ka jing syakri lengba ka jingko jingkhia bat ka syakri ke jong play ka tho ka ong ba laki wei ki kam ki sange no andai ka ni ka kam banyarap ikibri ki papang ki bestam kanom kot ko bangi yo i hagini ki singi ki jongi hado menta kiran si bon ki priyo ki papang ki bestam bagi cingpang kirang mi kirang kenrai na kawai ka singi sa kawai pat bat kini ki priyo ki badan pedang ki cingpang ki ap kami yano mano bala banwan banyarap yaki mano bala banwan ban ai jingmut yaki ka ki bagi dai ban le bagi nyo ya ka jingko jingkhia pinam bat kani kam dei tang ya ki to ki para bangai bat ki to ki bam tep ki bam ju yo snow ya ka jing si sharu haba pi haba ngi wala ma ki ya ki khubo jong ka jing ka jing khia ki long ki bri ki ba kloi ban pediang hoi ngai chuai nuk sa ngai ju snow don ki paralok ki bam dei ni ki para bangai ki bam dei ki khat jong ka balang ki don kam ki pan mo ki don kam ki ki snam nang tai ban yo ki chingbam ki batei ka met ka jong ki pi ki ni ki dei ki si bentan ki kam ki bangila ban yarap ki priu ki yo ki jing ko jing khia pat manu bala ban ya sim bentang hagani ka kam manu bala ban ya sim bentang hagani ka kam kata ka dei ka jing kali ka ba kongsan ma pi bat manga baro ki priu ki jong belai ki belai jiet ki jong belai ki priu ki ba pen kre na ka benta ban ya sim Jesus Christ ki la ban trai ya gani ka kam kata kalong ka kam ban ya rap ki wei bakin nong ki ba kwai ki ba kya ndai ngin kan mau ya gani ka wei kan mau ya gani ka wei ka ba habangi ong ban ya rap ki wei bakin long ki ba kwai kya ya ladi chuang idon kam ban praktis mo bangin minile ban sumari teki ain jong ka jingko jingkhia nga try kan ni baro na ngi la ban ne kata da ka ba sedang shwa naladi nang ta ban ya rap ru ya ki wei Blesibon pastor ya kita kejubab ni sengotok ba kibriu ha kisngi bakhaduk kibriu ke jong ublai kida kibriu ki basumar ya ke hukum jong ublai kibriu ki bamkin show spa hang ni ha pertai han kibriu ki pen pai hok ya ka spa jong ki bala kuda ublai sha ublai bat kibriu ki jong ublai ha kisngi khaduk kida kibriu ki batrai ya ka kam jong ublai kam tam ya ka kam syakri ha ka kam jong ka koi ka khia mentap ngikuak ban ya batai syusyuk syapang kan ikamat sekolah pastor El Kapran ya tu yang ikum no ki briu ki jong ublai ki day ban ken kor ya ka jingkot jingkia Aku boleh sebut ka jingka jingkia ka dai ka wei na ka jing ai ka basong ha ka ba ulai upai ya ki kun ben rio ka tin ka sing ni sayong bun sin ka jingka jingkia ka jing don ya ka dai ka spa ba ka bangim la ban hien
ban kadai ru ka ching duai ke jong Yohanes ladangi puleha ai Yohanes uang ba ko have ye kan duai ba pin kya kran hakamet ke jong pi kumba kamen sim ke jong pi kya kran te kadai ka ching duai ke jong Yohanes lang ba ke ching person men sim ke jong ulai ba indon yang kata kamen sim mangin kendor ke ching ka jing kya kumno pangin kendor ke ching ka jing kya kadan haki babon ki benta kabaneng kong kacing spa kajongi ya kapor kacing yo kya kajongi ya kapor kababian bat kabar ka rupam bam ka rupam di bat ladang ipule ha Leviticus lanang bakhatwai legiat thu kiba kumno kijaj mala kiba nimla ban bam nama buan nangi ni shubam bat kini kiwanra ya kacingta hakamet hakalong legian kijongi nama ya ke ke bani bam ya ke bani le ya ke bani ya man la kasi kadai shibanta jong kacingin jongi ha kacing kacing kya bat kadai lu kacing pendan buang jongi ya ulai upoluang ba ya ke baki pile tu le pi naka bentaban pendan buang ya ulai bat habangi kwa bandan ya kacing kya kadai kacing kwa kajongi bangin long ulai kadai kacing ye kajongi kabani ai shabu kita ki ba ngila bani dai ban kin ko re kacing kya Kemudian Shibon pastor ya kita jubah mengisngot hok ba ubulai ukwa yang iban long ki jingkau ki bajanai. Tak ada yang ya kini ki hukum jong ka jingko jingkia kena mengilak ban bod ki bangin yo ya ka jingem ka balat ki jingpang di sitam ka jingem ka basuk ka bakman ka jingem ka bajanai. Haba ubulai utau ya ubriu utau ya u ba unlong u bajanai. Mar ki jingbam jong ki briu ki banengkong ka ba ubulai utau hang pertai. Kilong ke baper ke jingbam jong i menta aku ban pai syai pastor enong lai ban ayangi ya ka jingbatai balai ba ki briu ki jong blai ha ki singi khado ba ki dei ban long shibenta ki dei ban bam kumba bam ki briu ha ka ba menengkong Kulishbun. Rồi, ublay shisha ukwa ni we bakin wan biang ha jo hi ka jingmut ha ka mening kong kum adam bat ka im kila yo ye to ki jingbam ki ba ublay hi uai long ba ki so ki jhur bat ter te ong ba ublay hi ukwa ni we ba ngin wan biang ha ka to rukom te hak sneak ba hadu ru kindon ki bru ki ba sange no ban bam ni to ki jing bam ki ba ki ju bam hi barabor ku ga do kham tam e hoi na du genesis kal nok bani kong di khot ba ar khandai hang tu ni i ba u blay u ai ya ki jing thung la ni ki jhur ba u breu un bam ten re onda ka pop ka wan rung apo ha u breu te long ba u blay u sha ya ki bakin bam do te henre udon hi ki an na lengba ki jihi kai ba bit ban bam ni ki ba khoi ba ki bam khoi u ai ang tu na Leviticus cut way kal nong hang tu lai thu ba gidei ban jet kino kidei ki jing bam ki bam khoi ba ki bam khoi ten re kai ka ba nga kwa bang wan ra hang ni kalong ba kum ki kristan la ni ki bru jong ble ha kanu kur kom gidei ban ino lane ban long kita ki bru ki ba pen kre ya kam jing em ki jok ki knang ma kila ban yo kandu yo ublay lane Jesus Christ te ngi dei ban pen kre met ban men sem jing mut jing perkhat ki jongi ku mangala ong i phim ne ngi dei ban don kata ka jing mut ki jong Christ knang wing la ban pen kre la de ban pen tre kam ban em kum ta ki bru ki ba wan biang sha ka to ga jing mut ban ngi dei ban bam ya kini ki jingbam ya ka ba tanrai ki jingbam tanrai ya ka ba ble hi u ai nam ta ki jongi i we te hoi but ki don hang ne ka to ka ne ki jihi kai lang ba ka Mrs White hang ne ke thu ba hashwa bakin hashwa ka jingwan arsin ki jong u Chris hi hang ne ke thu ba ong ba baro kini ki aka baro kin
kiji kamtame kiji bam do hoi watla kata ni kum ki Kristan bu na peneng jong ki Kristan ki bom la ban kia na kene kiji bam do rewat la kata ru ni dei ban don kata kiji pen khe yala de ibu we ba ni dei ban pen khe met bat men sim hi ka ka jinglong ki jing im ki jongi ki jingman ki jongi te ni dei ban don kata ka ai ka ba cái ba ublehi ukwa engi bangin long te ndre wala kataru wala ngim la ru ngi dei ban pen kre bat ya sha ya ha do man la kasngi ngi dei ban don kata ka jinga dei ka bajan ma bat ublei kham tam e te hangne kumbangal ong phi mene ba na kane ka jingtho jong ka sakri ki jong blei ke thu ingi ba kan sajia kan jia ba ka jingbam do on sapen kut no namar bol ublei un sawan ra kita ki jing mut bangin bam gini don kita ki jingbam tan ra ya ka ba uhi ulapan kre nam ta jongin mar hapneng dan shu kini ki baro ngin long ka ju ya ka ba ublei un a hangi ngin yo ya ngin yo ban bam la ngin im kat kum ka mon ka jong uhi Shibon pastor kita kejibab jong pingi skotho ba naga jinglong janai shaka jinglong janai how Genesis kelanong benengkong bat kwaar ngi iba u blai u thau yo briu ba janai kini ki ar lanong ki lanong ba nengkong ha ka Bible bat how jingpen pau kelanong ba ar phoi bat ar pho ar ngi iba u blai un pelong biang ya ka perthai ka ba janai ha shwa bangin poi shaka ka perthai ba janai u blai u kwa yangi bangin pengkrek shwa ya kajing imjong ban long kita kiba janai te kumta naga jinglong ba janai shaka jinglong ba janai ublei ukhat biang yanga ba pi hanrai menta pat ban le ikine ngidon kam ya kajing sha jingit ngakwa ban phai sha pastor Calvin ban ayangi ya kajing matai ba balai bangidon kam ban sha jingit ban duai pun sngi hakum kini ki po Klesi buan ngene long ke jingkeli ke badan kam bat kadai ru ban long praktikal ke jingem ke jongi kam dai ban long tang ke jingya lap lan tang ke jingya tho khana ndai ke bangidon kam ban le ya ka nashkwa ban phai khandiat shaki kidan chipon ki nuksa ke Bible ke bangi i ba ki breu ke jong play ki lut por ke jing tuai bat ke jing sha jing et nadu Daniel parlok jong ta ter ito si buhan ring ekskwa ban shem Moses yang supaya shwa Moses ngan puli pi naga Bible Exodus kalau nong gabalai pu sao jadi khat ka ba pu khanda ar pu praga ongom ni ti uladon hangta lembat utrai sao pos ngi bat sao pomit shamla bam yokpu lemne di ya ka kani gade ke jingsha jingiet ka jong Moses sao pos ngi bat sao pomit shamla bam yokpu lemne di ya ka Let's pila haba piosnya ya gini kentin pila banong hatung ngade ban syaji it ngam dei ban bam ku ngam dei ban di nani ngam dei ban bam ja ndai kam da dei kata ho let's say Moses syam bam gitu kicing bam aba kran spang kicing syaji it ka don pun rukam kicing syaji it don kicing syaji it ka pila ban di ka ka ba pinam bam ja don kicing syaji it ka pila ban bam kandiat ka ja Andrei ka ka pa kong san ka de ka ni ka ba ka bangidon kam ban sung thu ka de ka ni ba ngim don kam than ban kuslai sapang ka ki jingpam ki ba ka jado jong ngim do dei ban kuslai sapang ka do jing long do ka ka bangan pam ka bangan di ka ba jisu ang ma don kam ban kuslai ka ba la shai ka bin pam ka bin di dikan mau ya to ka mat ba ong pi men ne trei kumban shong ne ban kre kumban le no nang tang yo i ro ska weng kwa ban pai so Jesus Christ Jesu ha Matias kalanong ka ba saud khat ka ba sau Jesu ang bom tang do pu ban imu breu dai andai na ki jing tho ba khoi ki ba me na ba ka na ka shentur ka jong blai ani ka ya tho yang i ka ba ayang ay ka jing sno tho ba ki breu jong blai ki dai ban kampen lot ka bon ka por ka jong ki hagaban
duai bat ha ka ban puli ya ka ketian ke jong blai jadi ban saya la di da ka ketian ke jong blai na mar ha bangi ong sha jing it ya ba mot la si pi nam bam ke jing bam ke ja to andai pi saya la di da ke jing bam ke jam sim da ka pi puli ya ka ketian ke jong blai kan mau ya ke wai ngani tu pi wat nom sha jing it kata ka de ke jing wat nom sha ya ke wai ke jing sha jing it kata ka long ka ba pi sha jing it ka ba pi klam bam ya ke jing bam ke jam sim ke ketian ke jong blai ba pi klam puli ya ka bible handai saya la di da ke ketian ke jong blai ka ujisu blai ong tu si mo to bam ya ke ketian ke jong blai ka mo ngi dai ban puli bania ya ka pasa ka wai ke jing sha jing it ka long ka badon kam bat ka long ka por na ka bata ki priu jong blai bakin job aga jing em bakin jam sim ke jong ki ke jing duai bakin jing sha jing it ko bangi yos nyo mentan ya ka ne ke jing keren ka ba ong ba ke jing dai bat ka mo bangin no ke jing pam ki bangi ni pang ban pam ko jing pam do ki wai ka ni ka bangi la ban le ka dai tang da ka bangi pan bor no blai ka ba sha jing na kwa ban puli joel ka lanong ka ar joel ka lanong ka ar ka khat ka ba khat san ni ka ong ka ni ka long ka jing kan tu na ka ban ta jong pi ba jong ba ong ni ka ong to put ya ka ron sing hasayon to pen kan tang ya ka jing sha jing it to khat lang ya ka jing sang bekerpang nga puli ya ka ni ka jing tho lang ba ka ni ka nong tho kot ka LNG White ka belong ka shakri ka jong blai ka ong bang idai ban set aside idai ban pu ya ka por ka bekerpang na ka banta ban sha jing it ban duai bat ka ni bang puli ka ni ka heading ka ma ka ni ka khat ka ba au jual ka bang khat ya ka jing sang bekerpang ka jing sang bekerpang kom no jong ka jing duai bat ka jing sha jing it namar ha ki sni ki ba khat tu ni don kam chi sha ban duai kampun ban ne ka ba men bang la chu duai yang ada tai pi smu tu ya kata balai pi don kam cha jing et ka e jing e ka ba pi don menta ka e jing le ka ba pi don na ka benta kata pi don kam cha jing et pi don kam ya ka por pano blai lang ba ka jing duai ba ka jing sha jing et pat kan mau ya ni ka wei pila ban sha jing it na ka jing pam ya ka cha la ne na ka ba ti ndai wat nom sha jing it na ka khtien ka jong blai ya puli ya ka man la ka si u blai nun ku khu ya pi blai shi Kebelah sibon pastor ya kita kejibab jong pingas ngotenat ya kan ikamat ke bapi la wanra ngide ban sya jing it da ke babam sya jing it da ke babam ya ke ketin jong ublai kebelah sibon ya itu kentin but ngotenat bapi wanra ya umoses kum kenuksa kam tham kat bai dan kren sepang kan ka mat jong ka jibeng kre ka jing im i bakat ba ublai uyalam ki kon Israel nari Egypt syari kanan ngiro ngilai ya ka jo ka jinglai denti ngilai syari kanan beneng handrai habaki kon Israel ki telot umasas uduai nam ta jongki bat larang ngi telot ni don ya umasas uduai nam ta jongi bat menta ni haban shib bentaro hak bat duai lang kenang bingila ban job lang rungkat bat unang pen emu jongi aku ban pasha pastor El Kapran ban ayangi ya ban hak job yang kamat ka jing duai bat ka jing sya jing et hatu kalong ka ban kam na em yang ban duai tang marwai handrai bat ke bahayeng hasam jongi sebab ayang ia kejumut jong pihan lor gane ke ben. Hai kembang ilayos ngel kakin jung blai ka ang kadang itu le umat Yesus lanang banyo dekat banyo kang pan dan sa ya pi ba tuti dan sa play ya pi kidan shibun ki ba ublai kwa dan ayang e bangin nom yo ya ka dan ini pa bat kam tam kun ki keme ki ba sensyar ya ki yang kesam ki badan lagi pun gitu kidan ki ching kwa ki ching sang ki jongi na ka banda ki ching em ki chong ki akaba nginom yo lamda ngia pedot por banya selok banya duai ban IT ya ki shau ble te ka ching duai ka long kum shabi ba pelela ya ki ching ku ki chong ble ban habangi duai ni ong try to long kaman ki chong me ha ki yang ki chong alor ki khuen ki jonga alor ulo la ne ka tanga ki jonga batu panan kam yang ini kum ka yeng bangin syakwi yame ban kani ka dai ka kalat ka bangi ai bau blame panan kam yang ini bat kata kalong abangi wan show lamba ka jing duai bat kat bangi nang cham syaka sni ka bakat kat bangi nang poi syaka por ka ba
kacing duai nak mendak long yang pesan baro ni dan kami hadu kata-kata. Kebelah pastor ya kita kicing jubab jang pi bat nges ngau thok benta balen kwa ban yo ya kicing long kabajanai ngiran kam ya kicing duai lading kwa ban sumar ya ki hukum jang ublai ngiran kam ya kicing duai lading kwa ban eno ya kaperthai bat ya kaspa jang kaperthai ngiran kam ya kicing duai lading kwa ban i ya jisu kredam ta kicing jang ngiran kam ya kicing duai kedua kalau ban kam haduk kata-kata bat benta ban ya keren siapang ka jempeng kre bat ka jinglong kita ki basa ki jong ublai ha ki sing khado sing bah pastor ayangi ya ka jing batai mut ayu pisngo thok kumno haba ong to sumar nakabaya day bat ka perthai pastor e nong lai sing bah Hoi kumno banya da ya la de bat kene ka perthai de kumno banya da ya la de ha ka banya long ya long lok bat kene ka perthai lara pipule na ka sti jong yo ne se ning kong yo ne ar kal nong di khot ka bakhat sa na du ka bakhat nyau hang tu ka yu i ni u ong ngi ba piwat e ya kene ka perthai lamne ya kita ke ru ha kata ka perthai lara uno no ru e ya ka kata ka perthai ka jing e kupa kam don shu ha u kata ka de ka ba yones umaham kham tam yangi ki samla kumjuru bade kitamen kumjuru ya baro hi umaham yangi bangi de ban sange no bane ye lane bangin don kata ka jinga de ka be jan bat kene ka perthai nomor ba kini ke baro ki padon ha ka perthai ki long tang ki jing thala henre ha ka jing long pop ke jongi ni pen ni ale be ban long ki ba ya jan henre la da pipule no jakob kal nong ka ba ningkong di khot ka ba khat saw ngan pule phi kal nong ningkong di khot ka ba khat saw henre lapan sho ya we pa we baro habala ring pa ya u da ka jing kwa brai la ka jong hi bat habala riam ya u phi la riam yangi da ka jing kwa brai jong ka do kam tam kito ki ba up kam tam kito ki ba up ya ka jingwan arsin ka jong chris ka ba unwan pai te ni don kam ban kiat no na ka jinga de ki jong ni bat kene ka perthai marba kene ka perthai ka ring ya ka donut breu ki jong ni ka ring kham jan bat ka pencenga ini bat uble telada pit pule biang na ka sti jong Paul hi rom khat ar kal nong di khot ka ba ar hang tu gong to bat tu wat pen srem yala de bat kene ka perthai henry to pen kala do no yala de ken da kata ka jingpen thamai ni kumangilong ni de ban tuai da ka jing sha jing et ki jong ni da ke bangin kian no yala de bat kene thai hoi wat la kene ka perthai ka long ka ba e yang ni bang kian mang ni im ha kene ka perthai ka pop usoi tan ulong unong sen sha jong kene ka perthai re wat la ka taru ni de ban kian te jakob sau kal no di khot ka ba sau ko ong ba hato phim tip ba kata ka jing along bat ka perthai ka long ka ba shun yo ble kum no ngin ya da ya la de da ka bangin king no ya ki jing la da pule na episodes ke sti jong Paul episodes reu kal no di khot ka ba khat we khat ar hang tu ko ong to king no ya ki jing king atier ki jong ble ge kita ki jing king atier ka hok ka jing shisha te kini gidi ke baro andre ka ba khadu nan ong ye phi iwe puwe ba ka bala shem na ningkong yo ne si lai kal no di khot ka ba khat lai ka ong hangi ba phi wat sum kan det ko ki para bange lada ka perthai ka shun ya phi nim de man sum kan det hoi lada ngi no ya kan perthai kan shun hi yangi namar man shwa ka la shun hi yo Jesus Christ te ngi de ban deng kita ki jing deng atiar ki jing king atiar ya ka bau ble ya ka bau ble u ai nam ta ki jongi te tang kini hi Sibon pastor kita kicing jubab jong pi so tenat ba pi ban ra ya ka khat ba ngidai ban pensrem ya la de bat ka perthai bat ngakwa ban pen kenau biang ka ba ublai u yalam ki kon Israel dari Egypt cari kanan u ai ki hukum bakim dai ban ya ban ya ban ya pelong perlok lang bat ka perthai u persyang kala kat ya ban penia jengai ki na ka perthai bat kane ka jipeng krek jongi kalong ka ba kalong ka badong kam hado kata-kata bang ngim dai syuk ban lek kaya kapor namar ngila jan syak jing wan jong jisu ngim dai ban sedang biang Asia hanrei
ngide ban jam no syakmat hak jing bangkrek jongi nak benta jong ujisu ban penjengai no nak pertai bentu aku ban pai syam Pastor Calvin dan kibri ke baong laringi eno yang nak pertai ka jing im jongi kan dum no kim don syuk kita ke jing sngau bha kim don syuk kita ki jing keman ka jing im jongi haringi syamba ka kam jong ka gospel lane ukristan udan shibon ke jing sngau bha itu yang ngi kum kino kita ke kam sngau bha ke ba ukris umanjur ha jing im jongi ta ublay kwa bagi periu ki jong u ki long ki periu ki badap te ki jing susi ki periu ki basu la simo ha bangi kran spang jing tuai jing sha jing et sim ngi sulang ki periu ki bas haya helanti susi imdan kita jing sungu ba ki periu ki jong ublay ki periu ki badap te ki jing sungu ba periu ki badap ki pom don kamban susi bandun dan kuslai ka mag tian ki jong ublay ru ka kran ha Ecclesiastes kalong ka balai ong don ka por ki baro dan kapor ke baro da pipuli gitu kelenong ke balai ne du ke khat ke pening kong ter pini I ka don sisa kapor ke baro te wat kapor ban le kaman kapor ban le sngo pha ngi don ye kata kapor aga jing em ge jongi te nga tharai ki pri ke jong blai ru ki don ye kapor jong ge jing le kaman da sngo pha kum kanu kata kapor pa blai kwa yang I kum kanu kata ga jat jing sngo pha ba blai kwa yang I bangin don bangi dai ban kan mau ye kan ni hoi ongi pi ke don ke por ta ke baro dengan puli ke ni ka ningkong koren ke don ke sipo ke khat ke ba polaing ni pol ong ke baro ke long ke badai yang henry ke baro kim long ke ban mentoi ke baro ke long ke badai yang henry ke baro kim tei tapi dia ben smutu ye kan ni ya ban perkhat kanu ke jing sno bha ke bangi don pia ke ban pen sno bha yo play mau ke tian ke jong play ong to le pi ke baro ya ka ban layu ban pendan buram yo belai nasu ai nuksa ba kerana ke jing sngobha iba ni mo ke dan ki priu ki bawa ke jing sngobha naka ba ki kendu ki perlok ki pam ki di nanta ki sha ki sur ki ba harukam kita ke de jing sngobha ke jongki dan ki priu ki ba syam ki jing sngobha ke jongki naka ba entah hakikam aurea ke punjat ta don ki ba syam ki jing sngobha ke jongki hakabaki ki mo penyap ki masih ki pelang kita ka dei sebentar na ki jing sobha ki jongki ha bang apet ya ki perthai i shabadon sibun ki jing sobha ba ki priu ki le nei kum ki priu ki jong blai ha ka e ki jing sobha ka jongpi pi syam ha ki jing em ki jongpi ha to pin syam ne em ya ki jing sobha ka jongpi ha utrai ka tien ki jong blai nga ko aban address khantam la si se ki samla bat ki rangbar kom jo ha ka to ka jo Ecclesiastes kalonong ka khat wai ang tu mo Solomon taught to let kamen go samla hage sngi ke jinglong samla ke jangpi rei to kan mau kan ka wei pa ublei un walam ya ke baro ka phile ha khamat ke jing bishar ke jong u tina mar kata nganam jer peteng pi nganong kata ga jing sobha pila ban le kata ga jing sobha ka pila ban le ne ke bang akwa ban hani ka por ka dei ai ba ke jing sobha ke jong pi kan long ke jing sobha kan tam lingkong ba pisyam ke jing sobha ha Jesus Christ hakata ke jing sobha ke jing le sobha ke jong pi hatu pidon em ya ka por ban duai hakata ka por hatu pidon em ya ka por ban ruai ban ya ro yo blai ka hakata ke jing sobha ke jong pi hatu pidon em ka por ba pi ai ke jing kamen ya ki wei na ka benta ba mo ba pi walam ha ki ya ke jing I ke jong Jesus Christ pi kita berok ki de jing sobha ki bangila ban syam kapan sobha yang ni kampam ya kamen siam ngane tu pi yang ai simet na syam ke jing sobha nga so tenat sibun habang yo ka wi ngasya nuksa ban siam kum ban kalat ban ya la ban ya sam teng jong play nga sobha na so tenat so komen dengan ya pir kum ju par ka wi ru ka dai apa ruai ki jing ruai niam so sobha so tenat so komen kita ki penhun ni kamen siam ke janga bada ga bada ki por ki ba ki por ki ba kruslai ki weng no ki pencak ki jing kruslai jong ka pertai baro boleh sibun ngai ba ya piru kan long kum ta amen boleh sibun pastor kita jubab jong pi ban biang halor kan ka juk kamat ka jing sngobha jong ka jing im kristan abagi kon Israel ki ya pilgrim lengba ka riklau kita lek kemen ha ka jing ruai jing put jing tem bat ublei kwa engi ban lek kemen ha ka juk rukom
bangin ruai ya kajing ruai jing food jing tem skam ha batai ngi kham bnia pastor loving ya ka ne ka jinga nanti jang hi ba kumno ngin la ban kemen lang kum kemen ki kon Israel ha rekla aku boleh shibun kembali leo snow mentar nai pasal Calvin ba kecing snow bah ka ba ni ngila ba yo kade ka way ru nai ki jing ruai ka ba kum ki kristan ngila ban le nama kade ka way nai ki jing ai ki jong ble ka ba ni ngi ruai la dangi pe ya ki jing tho ka bible ki ba pun ki la tho ha ka do jong jing ruai ko ka kitab jo ka kitab sam idai ki jing tho ha ki jing ruai ki balangkan but ka jing ruai ka ai ya ka jing shakri ka ba penyo man sien ya kita ki badu jing termen u pol tho kumne shaka shiti shaki nong kolasai wang ai ba ka tin u ble kan chong sa happy na ka ba pi kan tu iwe da ka ba ya kan ot sam bagi jing ruai bagan jaman sim shama kolasai kolasai at ka ba khat real ba abang ya friend chapang ke jing ruai ka ba kum ki priyo jong ble la ba de kam de ya ke ka ba ka pa the ka ruai kan re ka jing ruai ka bible ka yetro ka jing ya kren ke jong i ba ble ke jing ya de ke jong i ba du ban kabala man kan snow phai yo ban kata kata kawe na kum ki khun ki jong ble ki bayai lenti ka bangila ban san ban dan artian jongi lese ko mga ngam chu tham boy ngai ngai sim pa ki wei ban doai ki wei ba kin mang esan ka ki jing doai ki jing ki wow aku ble pastor hamar kan kamat jong ka jing ruai jing put jing tem menta ha ka balang kristan hi ngile isibon ki jing ruai ki jing put jing tem ki ba srem bertai handre iskum ha ayangi ya ka jing batai pastor inolai ki ba kumdo ki jing ruai ki ba ublei usno tanat lani kita ki jing ruai ki ba ai men sim yangi Kublish bun te hỏi ki jing ruai ki jing put jing tem hang ne ki don bun jat ki jing ruai ki ba hila ban yo i menta hak ne ka prothai ka bang i menta bun ki jing ruai ki ba la khai lang wat la ha ying manero ki don ki ba penon kam bha ki jing ruai ki don ki ba penon kam bakla ki don ki ba wan ra ki jing put jing tem to ngam la ban chu object ba ye ke ba ki jing put jing tem hang ne ho ki don ki ba bha bon hi ki ba bha hi han re la dang i pe hi na ting jong ble ki jing put jing tem hi ki la long hi na du ki ban ka ban ning kong hi ba ha ka ba uble u thau ye ne prthe ki angel ki risa ki akmen ki arwa ya ro ye uble de ada pipule ha ka kitab jong jo life of pra ka long di khot ka ba nyau ko ong haba ki klor step ki arwa lang but ki khono ble baro ki lai risa na market jing kmen de ho ki risa ki ai ka buram cho ble tele henre la da pipet menta ne ka prthai bon hi ki jingruai ya ka bangla ban ni ha ban chet kum kino ki jingruai ki ba ai buram yo ble te kum ba ong i pastor loving hang ne yong ba kitab sam kitab bon na kitu ki khot hang to la ne ki jing tho hang to ki de ki jingruai suda ki bangla ban penon kam henre ke ka ba so se ka long ba unong yalam u ba khrau habeneng udei uba lahap no udei usoitan uba yalam ki angel men ba udang don hak beneng men ba udang khut temeta hak ne pertheru dalaga ju ka da ka ju hi ka but karukom ya ka ka ba ulale te uyalam hi ni gibreu ban pen thame la ne pendon kam bakla ye ki jingruai te ne bun ki jingruai ki ba ka ba usoitan upenon kam ba kta ye ki bor perkhat kta ya ki jing ka jingsu ni ki wero ki don kita kum kita ki jingruai te ki tingi haban jet kum ki kristan ngi ki samla mata ngakan mau ya lade menshua ngaju ngap bahai ki jingruai ki ba kamen to yang apan ngap te ki don shipun ho ki don ki jingruai niam ru hang ne ba ki ba wanra ya ki jingba ki ba ai ka buron shoble te ngi de ban tip
ye ki baro te lamba tin jong ble hi ning ko koren phok nong di khot ka ba lai phuwe ka ong ni habangi le ki baro le dak ba don buram yo ble teang ne sakawe Philippi Paul wang sau ka nong di khot ka ba pra wang haba ko para bangai ki ba shisha ki ba don buram ki ba ha ki ba khoi ki ba itana ki ba deyaro lada don kano ka jing bha bat lada don kano ka jing yaro to phinya perkhat ye kini ki ru ni dei ban perkhat lada don ka jing bha ni ai ban yaro yuble ndre lada don lada kaduna lani lada don ki jing bakla ni dei ban hap perkhat nge hap perkhat arsen laisen ban le ye ki ba don kam te ka jing resa ngi dei ban ai ka jing yaro da ki jing wa ki pasutanat na boble un ai ka buram ni we Bersibun pastor ngis ngothok mental lembaga ne kajing pule ba ublai kwa ingi ban ba janai ha dok kijing put jing ruai kijangi ublai kwa ingi ban ba janai bam jangi ublai kwa ingi ban ba janai ha jing berkat jangi ublai kwa ingi ban ba janai ha bar kiliang jong kajing im mentang ina poisa ka wepat kamat ka ba menta kalong ka ba ubriu la jin baro ubriu la ngop lut ha ka benta kajing pe ya ki film sekarang ayang ia kejebatai halor kena kebentar pastor Calvin. Pisngau kumno ha ya ka jingpet ya ki film bat ki jingpen i ha pot TV. Ko blai shibun kane ga way kamat ka ba don kam tam hagini kisngi ki jongi kisngi ki ba ngi i ba ka ne ka social media kala jelai hadu kata-kata menshwa haki por men kam rim ke por bangadang khana mo nga ju yosngo ba ki briu ki like chaki cinema hall chaki taki theater ke ang mo but ka shakri ke jong belai kani ka nong tho kot ka Ellen G White ka ang ba kani ka cinema hall kani ka theater ka dei ka way na ki atiar ki ba ma hadu kata-kata ba soitan upendon kam na kabenta ban penjat yaki beriu kamtam ban penjat yaki om tam haga jing em bekerja do wa ka jing em bekerja mensiam penjat ya ka jingmut jing perkhat ka jongki penjat ya ka por ka jongki ya ka jing em jingman ka jongki kata ka wai ka bai isel kaya do kata but kanungun apten jupi ki baju like cha ki cinema hall ne kwa bani thu ep ki ne ka wai ba ka cinema hall nga ka jing snuthu nga tep ba ublay snubha am tharai ba ublay udon hang tu namar balai ba buon ki ba myadai kat kum ka ktien ka jong blay ka ba myadai kum ka mon ka jong blay po ka cinema hall nang ta ka way men lesi hagini ki singi ki jongi menta ba buon na pedang jongi untuk mangayaladi mapi ki basngap ikani ka por sa pim lecture ki cinema hall mereka ka bangi pet lang ba ki mobile phone lang ba ki television ki jongi ki bangi don hai ki yang kesem jongi ki balak ta si ya ka jing la ya ka long breu man breu na du ki khun ki khti ki jongi hadu wat ki kemi ki khpa don ki bom tep su ya ka por ban puli ka ktien ki jong balai bom tep su ya ka por ban tuai bom tep su ya ka por ban lecing sang kala to ya ka por ka jongki ba nang ta shuru kala khnyat ya ka jing em ba ka jaman sem ki jongki ane thu ep ka ten ki jong blai ka ong upol tho sha ki nong koren ga stika ba ar ka jong ushki nong koren ga lanong ga balai ong kumno ta ka ba pi khmi ta ka ba ngi khmi ngi kala long ta ngi pet ya ki ki ba sniu ha ka television lan ki mobile phone jongi ngin long kum tahi but haga ni ka siti ka tho shaki non koren u ang bal da ka bangi khme show Jesus Christ da ka bangi pet show Jesus Christ ngin long kum Jesus Christ an pen klayangi shaka dur ka jong Jesus Christ shaki jinglong ka jong Jesus Christ rei pipet ayu haki mobile phone jong pipet ayu haki television ka jong hatu pipet ya kata ka ban transform lani ka ban pen kaladur ya shaka ta ka jing em ka bacanai ka bangi kaba kaching em kabalong kum kaching em kajong Jesus Christ ni pi pet ka ban transform pi ban pen kalai pi shaka ta kaching em kabalong karap kaching em kabala kabasneo kabajat dengan kwa ba ni thu pi ka ni ka way
kene ke way kadai ke ba ni don kam ban le kadai ka jaka ka ba piang yang i bangin don ha kene ka kot ka ong ba dai ha ka tu ka jaka ka ba uci su don na su ai nuksa ka yeng mani uci su don ka jaka ka ba pi adam ko asi ban tuai uci su don hangta ka jaka ka ba pi shong ban puli ka kting chong play uci su don hangta tu jiet ya kita ki jaka ban late but pay ya uci su kres ha ka kting ka chong play wat ya uci su kres la ka long haki mobile phone ki chong pi la ne ke baro na su ai nuksa ya pi ka way ngiran hagini ki sngi ki jongi kini ki social media hoi kim dei ki bas new kila long ga jigar khu na gamta jonga abang ngatan kanu ka jing ka banga kanu ka bible verse ki khot bible ki bang ngam la ban sham ring ngatan kini ki mobile phone ki internet wut ngala ban yo ki pi kita ki long ki jigar khu kwa ban wat ya ki khu por ki la se ki jing wai ki ban sutanat ya ga jing em ki jam sim jonga ban san kita wut ngala ban yo ki tengah kot ya ngagan tu ya piro bepian jiet kum kita bepian pet bepian sengap bat kin yarap ya pi bepian san ke jing em ke jam sen ke jong pi boleh sih buat Bukan pastor kita ke jubab jong pingas ngotenat itu kamar ke pi lawan ra ka jaka ka basnganya ka mensim jongi ka jaka ka bangila ban khot lang ya jisu la dan ngimla ban khot lang ya jisu haki film ka bangi pet tarai kambharo yang ye bangin pet ya kata la ngimla ban khot lang ya jisu haki kam social media jongi tarai kam bhayangi ban le ya kita ke kam ka jaka ka basngan tam ya ka mensim jongi ka jaka ka bangila ban khot lang ya jisu ka bla shibon ya ka kamat halor ka jingim ya ka bapai ya ki film ka jingim jong ka jingdon kam jong ki skor le ki khmat jongi ya ki khmat jongi gide ban penjana ya ki da ki bapai sha ka bapai sha jisu ya ki skor jongi da ki jingruai ka basngot tenat ki kubur ki basngot tenat mentapat ngine poi sha ka wai pat ka benta jong jingim ka ba ublai ukwa yang i ban penbait ban penjanai kata kadai ka rukom riam ka rukom penbait jongi ya ki jain kinap jongi ublay uang kumno halor kene ka benta ublay ukwa yang iban le kumno halor kene ka benta sengo bah pastor el kapran ayangi yak jingmo jopi halor kene ka benta aku boleh shibun aku beda bat karyam kaben kumba katu dekat ke bang pulih mana nangkong koren kana basikau dekat belai tu upol wang ba ya ke ba pi le pi ya ke ban pendan budong yo le but karyam ka bedru kadai ka we na ki bang ni le langi pendan buram ni em yo le namal ba karyam kumbang lawan kadai ka cing pendan buram yo le bat ka ya tu da ka bani ni riam yano ni shakri hakanu karyam ni don but karyam ka ya tu shai hatu kata kino ki badai kita ki nong mane ble ki basisha ban haka rukam ke balangka nan syuang riam ki ba tensuk ya ka long lenyan ke jong ki ba ki ka bakuk ya ka do ka jong ki tam ki kan thai ban upol ong ai ba ka kan thai kan kup ya de ya ki jing tenan một cái thay là mình sinh ra lên quay thì mình nhận ra nếu cái này cái mục sa bảo vệ cái bằng nhận ra ada bagian là đẹp không kita là đẹp bagi là lên khơi lấy one bad đẹp nó cần riam như thế là cái giant groups này và như vậy abaro shilenter trong cái history trong cái bible cũng lấy khát đi kịp về bản thân của kata kerajaan kebakuan penkud. Bat kamat kebang akuaban penkud akabede bakene kebentang. Ki buil ki ba la ia jauh bleng beladan ya kecing telah kata nur. U blay un ikai ini. Kei kebani de banriam ba kei kebani. boleh shibon pastor itu kicing jubab jong ping sengot tho ba ublay u apkmi wat hadok kajing riam hadok kajing riam jing bet jongi kadai ban long kat kum kaman kajing ublay ia iba usaitan ula pun thame ya ka rukam ruai rukam put usaitan ula pun bakla ya
ka riam ka bai jongi usai tan ukwa ban pen big angi ha ki film bat ki movie le ki social media han ban pen bai gine ngidon kam ban thai sha ka tin jong bulai ngidon kam ban thai sha ki kitab ki jong bulai ki kot ki jong bulai te kum no pastor Albert Sabha ya thoi ngi ba balai baka jing pen mi ya ki kot niam hane ka por ka long ka ban kam kata Rồi. Ban penmi ya ki kot niam dei kalong ka badot kam ha ngakan mau ya lade menchua hakni ki snem ki baladep na jisnat ban le di kot te ki kot ya ke ba ki don hi ki kot ki ba la ban penkela yo breu da ka bangi pule ba da ka bangi yit benia te fi ba uble hi upenon kam ya ki breu wat la ngem la ban lej ban pelong ke jing sengalap hang yang tai henre leng ba ki kot pila ban ai ya sam i ki breu dak ba pidi ki kot ki ba pher te kan nuksa ka ba kraw hang ne lada phi pe ha jing em jong i Mrs. Ellen White ba James White hang tu ni i ba house name khat pras pas ho pra ka don ke jing thu pau hang tu ni ba ka shakri jong ble ke i pau ba James White u dei ban penon kam ya kaneka kor ban shon kot te long ba ya ki magazine lan ki kot kino ki kot knang mi laban ban ya sam sha ki breu baro knang mi laban pule ban yo ya ki jing sung thu kham shai te hang ne long ba ka ong biang hang ne ka shon khandiat ki jing tho bat sam sha ki breu baro ni de man shon da ka jing ai ki jong ni da ka ba ni ya sam ki jing tho baro ka long ka badon kam ki breu bakin tep bon na ki kim sung thu ya ka ba king job le lang ba ki ni kot khandiat da ka ba ya sam ki kilaban sung thu ba kilaban yo ya ki jing mot ki ba pher teng ne balai ka long ka badon kam ban ya sam namar ka tin jong ble na sam chispa khandai chispa san ka ong ba ki tin jong me ki long ki sharak ha ki chat ki jonga bat ki jing shai klenti ki jonga kham tam ni dei ban bat ya ka bible ka dei ka we ka jing hikai ka ba kraw ni la ban yo ban ino ik tu ki ge baro henry ha shwa bangin le ik to ni dei ban don ka ka jing ni dei ban don ka jing duai ka ba don ka jing adei ka ba marjan ka bat uble kham tam te hoi ki kot ki long ki badon kam bat ki long ki badon kam hi yang i we bangi la ban pule yeki namar ba haki hi yo ki jing shai but kumba ka sngi ka thaba haki wat doi te kumjuro ka tin jomble lan ki kot kila ban ai ki jing shai ngi na ban im hak ta karukom ban im kat kum kamon ka jomble Blesibon pastor ek dibisi jawab tapi ban yo ya ban poi ha galanti ka basisha ngi ban phai biang sha galanti ka barim ka tien ke jong ublai bat ki kot ki jong ublai ka kerpa de phi ba sngabha ban simpor ban pulei ki tien jong ublai bat sim ya galat ban the ki kot jong ublai khna ma phila ban poi biang sha galanti jong ka jing sisha mentang ini pulei ini poi sakai pat ka benta jong ka jing imenta ane ka perthai thmai ba sibon ki jing berkat ba thmai ki ba wan sha ka jing im jongi ki ai dei ki katuk ane ki jing perkat syapang ki jing syam batmai ki bangi dei ban husir sama pastor kalbin sama ai ni ya jing batai halo ta ka ni ka long ka we ka ba ka jing maham ka ba don kam na ka banta jongi ki ba em ha ki sngi ki ba khatu ujisu ru la kran ni ka ta ong ba ka we ni ki dak jo ka jingwan ka jong jisu kris ka dai ka jing mi ka jong ki nong hikai ki ba lam ler lani ki nong mo ki nong ya thu lupa lam ler nang ta ter kini ki jing perkhat ki ba thamai lani ki issue ki ba amo ki ba mi ha kini ki sni ki ba khatu kham tam kini ki issue ki ba ya dai bat ka jing em ba ka jaman sem pi ka shakri ka jong blai ka tho ka ong ba blai nom ai jing shai tang ha wei brio tang wei brio hi kayun ong ba u ka ni ka long kum ta kam nem tam ta han ya ba blai ai ka jing shai u ai ka jing shai kam tam ha ka balang ka jong u ha ki mo ba ki ma ong ha ka balang ka mut am dei tang wei brio hi i ha ki ni ki singi ki jongi ki don shibun ki jing perkhat nadu ka kam tam ha ki jing dei ba ki jing hikai ki kita ki jing hikai chapang play jing hikai chapang mensim ba khoi
nanti kicing hikai ki paper ki mi ki bagi periu ki perkat ti ngihaban husiar ya kan ka wei ba ngimla banshu kupta banshu pediang baik kat kapa wan hangi kat kapa wan beriu ki wan banyalap ban ya thu yang kai ngimla banshu pediang baik ngidai ban long kung polong pilong pikum kita ke nong peria ki basta kila ayu kita bishar kita yet kita tenju dai te mangiru ngihap long kum tahi upol uang ruang ni da tenju ya ka kaba pensung bhayo blai da tenju ya kata pia ba pio snow ya kai baro lar kalong kaba pile ne la kalong kaba pi pam ne kalong kaba pi di ne la kalong kaba pi ruai ka suka kan kelum ya ne pi ruai ne pitam da tenju ya kita dan kan benda tenju ang pol ha ke city saki epesas kalong kaba san kat kaba shipo da tenju ai baka kadai belong ka pen snow pa yo blai om ka ban pen susi yo blai om ka ban pen jingai yang ino blai pi om ka ban pen jingai yang ino blai kita sibun gijing perkat akini kesengi sisa kiba isar kai kiba mi na ka wai kesengi si wai pat ngimla ban len ni kata ngimla ngim dei ru ban snow pala ya kata kinang yai mi mereka ka bangadon ban om ha ka por kadai kung gajing maham yang kadai kata hai ka long bang yan long ki priu ki pa usiar pa ha gini kisingi kijongi mentah ba kijing ba kala hi kiban ra ai kijing ma kiban ra ai kijing kulmar ha ni ni thu ipi ki don sibun ki priu ki kulmar wat ki khat jang kapalang ki stang man kulmar ba wan kini ki kinong pen hi kai ki baba kala jang perkhat atu ka ni kalong chata ta ki stang man artatien andai ni thu ipi la da stang man artatien pai ka bible ini don ni ka jupa ha ka tien ka jong play ka bible kalong ka syarak komong david ke sam ci spa kat khandai spa san kalau ke syarak man tajuk ki bacanga kalau ke jing shai te pinom dan ye ke jing kulmar pinom sa ke jing dom ladangi kumbangi ladangi saya la di dah kan ke ketien ke jong belai kumbangi la keren naduk menne di nak takada hi balai badan kamen dewai pat sya jing it pan saya la di ke ketien jong belai namar kini ki kicing kin me ke sing ki bakado nadu ha keduk kerukam smutu kerukam perkat ke jong ki priu kin ki long ki prepare hadu kata ting ha panu siar na tin ne kita kedau justru ong syarai tuai be vigilant pilom ki priu ki ba banyak ke baro am ki priu ki ba yo athia andai ki priu ki ba yet ba ye ke baro te ka jing ketu hi kalong kumba mo kaktian ke jong blai hi ke ketu yangi pangilong ki priu ki ba syarai ki ba penya ke baro dia ba ong syarai kam semut bang syarai mungkin apa ta ke jing wan Jesus Christ ni ha ban syarai ru ni ban diet ban kre la di kumno bangin la ban face ya kene ki jing ki ba mi ki issue ki ba mi ke sini ki ba kado ni dai belong ki ba ban kre na ka bentah ki taro tu enggak tahi aku ban ya sa ma pi ke jing dai ba kene ke jing keli dengan nget pi kani rap pi ba pen snow to kan ka ji le sibun pastor ya gitu jipa jopi halor ka jing kali angis ngotho menta ba ublei ukwa ni ban husiar habaro kiliang jong ka jing em ba menta ka ngila poi syekh bakut jong ni ka session bat setang kano katukan ni teli jing kali ngila pendap ya ni bat menta angis ngotho ba ki syakri ki jong ublei kita ki basa ki jong ublei ukwa ki ban long ki ba janai ha ka jing em hadra lo syaitan umla ban pengki ya ka jing jong ki on pengki ya ka kunhun ka jong ki te kom tang dan kam ya ka jing ya teli sekam ha pastor el kapran ya thu yang im balai bagi dan kam ya ka jing teli ha ka balang jong i hakum ka ni ka por Leisibon basa habangi akren pangga jingya teli kamut bangi haban dan tangai kawai ke jingmut bat bangi le tangai kawai ke kam ke jing ladang ipek bah ka bible ke through ba ublai ai ya ke jing ai ya
ki babuan hala ki jong ki banta ki pule now Ephesus nang basau ka karwe danta wangbo ai ki we bakan long ki pastor ki nong hikai ki nong elap haki banta ki bakhia Henry ka jingdon kam jong ka jingye tali ka long ba wat lang idon ye ki ne ki sap ki phong ki jingai ki ba blai wa ki banta bakhia Henry ka jingmut jong ki ne ki jingai ki jong blai ka long ka we na ka banta ka kam shakri ka mission ban bangin pendet ya ka kam jong ka jingye lab ya ka gospel ta ka jingye tali ka jong ni apa dan jong ki ne ki babon banta ki bangi idon Henry ni kershan ni we ni pepo ye ki we Henry ni kershan ye ki da jing dua ye jong ni da jing ai men sien ke jong ni ba ni pediang ya ke ke ba uble u ai yang ba ya ke ba u ai ye ki we ka ba u klam ai yang mat kata ka de ka we na ki mat ka ba ni ong ba ka jing ya tali apa dan ki babon ki benta reng ya kershan we David Wang ha kisam dengan wis pala kulai dengan kang wang hakmi kanu dalam kebaikan bagi bagi para ya senang antrai kabangan hapedan ki babun ki jinglong ki bani dan Henry ya solang da kowe ki jingmon ban pendek ya kam ban ya labe ka gospel Kule shibon pastor ya gitu jembab jopi bat mentangin poisa kawai pat sa artli kijing kelip ngiku abn pai sei pastor en online ban aingi ka ya ki jingkentu kumno bangila ban jubab ya gitu ki bawa dong yangi kum ki kon ki jong ublai ko ble shibun ne ki don kato kat ne ki dikhat ki ba ngalawan ra shapi we lang ba tin ki jong ble te ho kin don ki kitu ki breu la ne kin don kino ki ba wan ban wo dong yang ni khamtam ki khun ki jong ble la ne kita ki ba yang kat kum ka jing shisha te kin don kitu ki breu ki ba wan ra ya ki bro ngim la ban chu kierno kitu ki ya ki baro ya ba ki wan kan tho ini hanre long ba da kini ki ting ki jong ble kan dia da nga ai ki jing tu phi ba phin ya la da phi don ki bible jo phi la ban ya page ang tu na proverb naga kitab proverb jong Solomon khat san kal nong di khat ka ba lai pho we hang tu lai pho we ka ong ka skor ka ba ngap ya ka jing sneng jong ka jing em kan yai ne hap deng ki bastan te ka ba lai pho ar u ba kan ta ya ka jing kai u nyo ben ya la ka jong ka men sim henre u ba ngap ya ka jing sneng un yo ya ka jing sem phang te kham tam hak ba ngi yo kan du kum kini bro ngi la ban ai ki jing tu ki da ka ba ngi ngap ya ka ba ki wan ra la ne ki wan kan tho ngi da ka ba ngi long kita ki bro ki ba ti bro tu ble kham tam namar ba khat san kal nong biang di khat ka bani ko hang to ke thu biang ko ang ba ka jing phai kten ka ba jam ka pan phai no ya ka jing bitar ka jing pan phai kten ka ba jam ka pan phai no ek jing bitar hanre ka kten ka ba ka pan khi ya ka jing bitar da ka ba ngi pan phai da ka kten ka ba jam ni la ban long ki ba kloi ban sngo thu we te ki don biang na Matthias khat phra kal nong na gospel jong Matthias khat phragal nong di khat ka ba khat san hang tu ko lada uparlok jong me u la le pop me tu khile bat sneng ye u haba don tang ma u bat me hi te aba ngi don ginu jing ngi la ban don le ban yakren mat khmat tang arngut la ne lada don lai ngut ukum ju lada u sngaw ye me la pan bana uparlok jong me lada u sngaw ye ke baro yak ba tho ngi bat ai ka jing ki te mata ngi pe biang na ning kong koren si phau ka di khat ka ba phau hang to ro ge thu ngi bang lam ne wat ya khnyum phi kumba phi naki ki jong kita ki ba ya khnyum bat la panjot no khot ya ki dau tau ba panjot nim dan ka man ya khnyum ki nim dan ka man ya pan ya ki ka ba ki wan pan kan tho ki ba wan hapeng ki jongi ki bro ndai da ka bang long ki ba jai te Jacob biang hang ne kalnong ka banikong di khat ka ba khat khandai ka ong hang ne ka ong namar kata ko parbange ba
jonga ai ba ubreu baro unlong uba kloy ban yosngeu uba tut ia ke ban kren uba tut ken ia ke ban bitar hangni jakob uthoi ngi bangi de ban yosngeu ni de ban ai khamta me ngi ki parbange iwe pwe bangin long kita kibru kiba tu bru blai kiba kloy ban ya jam iwe pwe kiba kloy ban i iwe wat la ki wan kino ki jingan thok kiba wan ban penjot ha ki jing im ki jongi Ndrei ngide ban long kum kita kibru kiba kloy ban i yeki kaba khado na kitab sam lai pu ar kalnong dikhat kaba phra hangto te tho ini chong biang ngan penang ya me bat ngan hika ya me hakelenti kaba menle ngan sneng ya me da kaba khmi ya laki khmat ame kaba ublei ngide ban tuai nang ba ngila ban pen smo tho ya kitu kibru kibawan ban penjot ya kijing im jingi kibawan bat kan tho ngi we te lamba kini ki khot ka kini ki dong ki jing kan tu ya phi bat ya nga nang mingla ban em kan kum kata kamon kaba ublei ukwa ngi bangin le lesbon Hello. Ta. Ta. Kebelah sibun pastor kita jawab joki mentang ina poin sakawai ke jingkeli bakhado barok ki jing jubab jong ki panles jong ki long ke basno tenat bat menta sakawai ke jingkeli kumno ngila ban pengkrau ya ke tien ke jong ublai halor kani ka mad ngila ban pengkrau ya ke tien jong ublai la dingi phai sha ke tien jong ublai kat kum ka sithi jong upol che timati ke sithi ka ba ar jong kalona ka basau ka ba ar kong ba ngidei ban yalap ya ke tien jong ublai Henry ngimla ban yalap ya kiten jong ublai la men sim jong ublai dan hangi ngiran kam ya men sim jong ublai ban treshwa ha ka jing im jong ik nang bingila ban yalap ya kiten jong ublai la ngim don ya ublai ha ka don lo jongi ngimla ban ya sam ya u shakiway ngiran kam shwa ya ublai hangi nang bingila ban yalap ya ka kiten ke jong ublai but kabasko tanat ba ka jing yalap lengba kane ka jing sam jong kini ki perlok janga hne nia sngo ba ka jingalap ya tin jong blai kam da dei da ka bawan ra ya ka bible hande ka jingalap ya tin jong blai ka dei ha ka kam shakri kam tam ha ka kam jong ka jingko jingkhia lani ka bayalap da ka jing im ka jongi ka bayalap da ka ba ngipen pau ya ka jinglong ka ba bha ka jongi ka bayalap kam tam ka jingalap ka ba don bor tam kade ka jingalap da ka jing im jongi haba kibriu ki iyo jisu hangi kimla ban len yu kide kin yo ya ka bor ban bot ya u deng ba ka jing im jongi ngasotnat ban ngaso komen ban ya thu ya phi ba kine ki jinga sam ki jongi kide kine ki jinga sam jong ki parlok jongi kide ki mat ki ba la kentu da ka bible bat kham tam ha kane ka por kabakum kane bangila jam chaka jingwan ba arsin jo jisu ublai kwa yangi ban im ka jing im ka ba janai ha ka jinglong ka jangi ka jing im ka ba janai ha kom bam jangi ka jing im ka ba janai ha ka kom dan kam jangi ya ki khmat jangi da ka ba pe ya ka ba baha ka jing im ka ba janai ha ba sngau ya sur bat ki kubor ki jong ublai ka jing im ka ba janai ha ka riam ka ba jangi ka jing im ka ba janai ha ka jing dai jangi bat ki parolok khandam bat ki para bangai ha ka balang ai bo blai per khu ya phi kat ba phi dang ya peteng ban pengkre ya ka jing im jong phi nam ta ka jingwan ba arsin jong jisu ban pengkut yang ni program nga kerpat di pastor Calvin ban ayangi ya ka jing duai penuhai Tung ye duai ko pa jing ba banang ko blai sibun ni ke ka por ka pamela ai hangi ko blai sibun ni ke jing kai ke bangil yos ngau alor ke jing kali ke ba per ngi duai men ku ya ka wei ka skor ka khamat ka ba ya ka ba pet ka ba yos ngau ke yo ai ke ni ke jing kai ba kham tam ya rap ya ki yangi ba ro lang penginang san hami atrai na ka wei ka ski ka wei pat
ngin long kita kibla kalo ya ka ban ya syambat mi na men wan hang tikil o jeng beneng tu men ngowi gini jeng kerpat baret ki jongi mat ki pot ki bangi pen smosi ami ka keteng ki jong jismu tuai amen Amen. Amen. Bes baro ngin si kendo pa dia pi hakane ka tayo ban sawan. Kublay.